Hello everyone, welcome back to the new class. So in today's video we are going to talk about the very interesting topics nga labanong ipi kadi ka topics hoy record niya mo kadi ka topics ka ba sutanat tamban puli bat bun preng jongi bangi confuse ba kani ka topics ngani thungi ping confuse ba kani ka topics ka bang yong kai ka as syllogisms dan ru ki baong ya kani kum ka syllogs ki yong ki syllogs kadi ka syllogism yu kadi ha kanu kurkom ba bun preng jongi ngi kulmar jingmot ya kani ka subject hagai kurkom hang to clear ne am kini ki dak hoy ki clear ba tam lele ta ken ko bangong pi ha kanu kurkom ngi confuse ya kani ka topics but hang ni ngan batai ka concept de batai concepts ngi solve kumno puno are totally equation nga la banong 20 types of question but andala dep solve kini equation pinsa clear ya kani ka syllogism pinum don kam shu ban puli na kano ka kon the one kino jingkili habai debat ki syllogism ro phila ban solve ya kini ki jingkili te syllogism kadan kai syllogism kadan artli ka ban kong kai kadai ka statement statement dam nanta one hang ne kai kini ka conclusion kadan ka statement but ka conclusion hakane ka topics ka statement kadai ka ba ki ai kata ka information mo hapling chong ki artli ki element ngala banong da ka english they give us the information between the two elements mo between the two elements ni ka brightness ngala banong they give us the information between two elements ka conclusion pat kadai ka argument ngala banong mo ka ba batai ka ba ai kata ka conclusion hapring jong kita ki artli ki elements ar la ne lai ne sao la ne santli ki elements. What is statement they give us the information, the exact information about the elements kani ka conclusion part ka conclude whether this element is wrong or right ngala banong kani ka proof ya kani ka statement mo hato kani ka statement kadai ka ba shisha ne kadai ka ba ngala banong kadai ka true ne la dei ka false ne lada ngala ong epi hakawai ka kantin ka pasuk ba phinso thu ngala banong ka statement kadai ka question kani ka conclusion kadai ka answer kata kadai ka kantin ka pasuk bhai phi ban su thu ye kani ka topics ka statement kadai ka question ka conclusion kadai ka answer ta ken kani ka statement le ka question always true kadai always true 100% true 100% kani 100% true kani ka statement kan dei be 100% true manta ka shong ha ka conclusion ngin le ha kanu kur kom hoj hachwa andangila da ban batai kani ka concept ngin sa solve ko we ka jingli ko we ka question bapin suthu shushuma ta ken na ka statement ni don ayu hangi kadan artli ki statement ka ban kong ngala ban tho gumne ka statement kadan artli ka ban kong ka de ka positive statement ka bahar pat ka de ka negative statement kaban kong kadai ka positive statement kaban kong kadai ka positive ka ba de negative ka conclusion ro kadan artli hang ne kadai ka certainty but ka possibility kadan kai hang ne ka statement kadan positive statement but negative statement ha conclusion but kadan kadi ka bakiong ka certainty but ka possibility balai kam clear hamo dos biang baj ta kain hang ne kai ka ba ni de ban so thu la ring kran ha be de but ka positive statement hagan ugat ka kom kyong som arb som pen ar pencil ne som pencil ar pen bat kuntai ta ini kentian positif ide kumno som dam nata kilaban ong all kilaban ong only
kani negative statement gila banong ye phi kumno some not dam na ta hangni ki bun ki bala tho amle le ngin sa a ye phi ngan sa ye phi ha ta ga rukom ba kandon mit baro kini ki judgingly ki ban ki judge statement ngala banong ki judge positive statement ban negative statement ngan tho win to sa copy hi ma phi re man ta ke ngi kran ni ke concept da dam na ta ngi kran ya ka rules ka dan ka rules ba pin solve se ke ni la da phim te bi ke ni ka rules ka jinjar bhai phi ban solve ya ke ni ka judgingly ta ken certainty ka mut kum no kum ba phi positive statement ka belong positive kum gini kurkom some all only ka negative statement pat badan di contain not no a or b no he contain some not lene no kini ki negative certainty ka mot ka balong sure bet ka certainty ka ba la long sure bet la ri krani conclusion possibility pat kidang kali hatu kene ka de hang to kene ka possibility ka apply ne possibility ru ka dan positive but negative hang possibility ru kadan negative but positive hatu kade ni ka possibility ru kadan positive but negative pin lada pitep tangi kani da adap kani ngidon ga rules kamol lada pitep tangi kini umdan bala man khang phi ban solve ya ki jingkali ta gain manta ngine kren no ya kai ngine kren no ya ka rules kumno ban solve equation ba pair ya cuman tagen ga rules haba phi solve ye kano ka syllogism kani kadai ka basic rules ka ban kong e ki ya ka statement nang kong e ki ya ka statement nang ni statement pat phin page hato kani kadai ka negative statement ne kadai ka positive statement ne mo kata kadai ka case tengi ong case kumut kadai positive ne kadai negative mai ngi page ka kum ka case chong ka statement ta ken ngi ya no sakai ka when diagram ngi use da kani da ka when diagram ni solve kini ki syllogism da ka when diagram hoi la dangi le da to ki 150 bat kum ta to ki long confused ba ngi ha ta kor kom ba ngi num so thu e ta ka da ke ka ba ngi de ban le ngi ya da kini ka when diagram ta ken da la dep na ka when diagram ngi pet ya kini ka bagyong ka conclusion kumangong epi dalam poin conclusion ni don artli certainty lani possibility certainty lani possibility taken bapin clear di topics ngakulari pi pangan solve hadukano 20 types of question mdai menta handai kandai next class menta ngi kran bai ya kani ka rules ani ngala bakla tho ini ka rules ka ta ka kom ba kal tho he pla ten kong la ding igino jingkli ba dei phang ka syllogism nang kong ngin page statement da menta ngi ya ka case in da menta ngi draw ka venn diagram na ka venn diagram ngin ya ka conclusion whether this is true or false whether the conclusion is certainty or possibility ta kain kani ka dei ka rules ban solve kino ki syllogism question ma hanging it uncertainty ban possibility target learning solve ika first question kani ka dei ka basic rules learning solve ika first question learning dan hangi learning solve ika first question dan sto epi rules marngala baklala thoe rules min kong ya statement taken ni poi case taken ni poi when diagram taken ni poi conclusion na conclusion pan yo certainty but ka possibility kani ka deka basic rules how to solve ya kano ka syllogism boleh phi ut kumni
boleh pilong gubni wah target lada ngiya hakani kai gini ka first question dan yang question hang ni mangan pet ko mangong pi ar potli ki question in solve na ka banta ka chong pi ta ken adem na ta ban jai tangin ya ni ka question number 1 chong gubna some cycles are rings some cycles question ka de ni some cycles are rings adem na ta kani ka de ka statement STH statement kani ka de statement kong some cycles are rings then ta all rings are circles all rings are circle the dem ta kong gumna all circles are triangles all circles are triangles kani ka de ka statement ka conclusion pat kong gumna conclusion ngan tho hang ni ka conclusion kong gumna hang ni some triangles are cycles some conclusion number 1 some triangles are cycles Damnata all cycles are circles kadi ka conclusion kadi ka statement bat ka conclusion habagi solve kano ka question takin ladingi page hang ni page nang kong ye ka hang ni page nang kong ye ka hang ni ya ka statement kadi kani dadem na tangi po ka case kadi some all but all kamut boro kideki positive boro kideki positive baleng akrani kini baleng hapit positive negative na marbun sin ladangi yo positive statement but ka conclusion kadi negative kamut kata la laj bakla kata kala laj la pa mudon kata kamut kala long kapapakla la pa ta ken hagni ko por ngong some circular rings some kani ka cycle some cycles are rings dong some kamut kaptu kan ni banta jong ka cycle kadi kaptu kan ni banta jong ka rings dan nata yung all ring are circle tang babaro kani ka rings ka ring pan ni baro ni ka ring hang ni kadeka circle dan nata kong all circle are triangle baro kani ka cycle hang ni kadeka circle kadeka triangle triangles tagen ngila de draw kini ko Venn diagram ngila de view kini ko Venn diagram mantangi pet ya ka conclusion hoi ban draw ka diagram ru phiap nang ba ban draw ka Venn diagram ngong phi la ding solve kini ki jingkali kumba arthotally different types of question at least 20 question you will understand everything ala banong ana phi ade page ye kini question ko bangi solve ko mot phim don kam shu ban page kinu ki video le ne phim don kam shu ban puli kanu ka ko tang nang ni la biang mo hang ni page ka conclusion ko angum no hang ni ko conclusion kadai certainty possibility kumot kumno gan si thui phi kong some triangles are cycle hoi kong kap to gan ni ki triangles kideki cycles kap to ni ki triangles kideki cycle lading page hato kalong ni am gumta kani kadai ka triangles kani kadai ka cycle hoi kala ban long namar ba kap to kan ni bata jong triangle ru wan ya na cycle kamot ka conclusion one kadek true ma all cycle are circle wang baro kani ka cycle kadeni am ka circle katate mla banlong namar ka kaptu kani ka cycle ka don kaptu kani betapa na benta jong kani ka circle ma ka cycle bat ka circle ki don tang khandian hande ka conclusion ko ngumno all cycle are kumnom tanga thoba ka all cycle are circle conclusion ngong no all kadai kan to bangat hon kong all
cycle R circle kata te nam la ban long phi la ding draw da ko wei ka diagram ko long ko no cycle de ni circle pat de ni komod ba kane kadeka ba bakla balai ka bakla na mar kane kadeka certainty komod la ding ong ka certainty komod kumba ki ong kade ban long kum ta ba ngala ban ong certainty kade definitely habong all cycle R circle komod paro bet kini ki cycle ki de ban long ki circle han rei lan ngi peje ko wen diagram pat kam long kum ta ta ga daw ngi ai no ba ka de false ta gen la da ngai pi sa ka we ko conclusion chumut kani ka de ga ba ar la da ngai ka third conclusion pat nga ong ye pi all cycles are ring is a possibility the dan ni contain possibility kamot baro kinde bet correct rei tangaway pat ngan ong epi ka certainty but ka possibility kamde ban long kumju ngala banong epi mo hagani kur kom shubu lada ni remove no ekani ka possibility hagani lada kong all cycles are rings kata tanam la ban long namar tangkat to kan ni banta jo ka cycle ka de ka rings kamot kanam la ban long hanre la de ki ai possibility kamot kata kala ban long kamot kani ka de true stunya namar kat to kan ni banta cycle de ka circle tang bahang ni ong all cycles are rings kamot ka de false de kila tho possibility tu kalong true no ngala banong epi da dan ni contain possibility ni remove ni possibility ni petang ni ka certainty la da ka certainty ka de wrong kamot ko possibility ka de correct hanre la da ka de certainty ka de correct kamot possibility ka de wrong shumot hang ni la da ki ong some cycles are rings is a possibility la de kyong gumta la de remove you ni contain possibility ka certainty ka de gumna some cycles are rings la de pe jang ni hoj kalong gumta na mar kap tu kan ni bata jong ka cycles ka de rings ka de true ka certainty tamba ki pen mi ye ki contain possibility pat kan de no false kemudian ka ka ba ka certainty ka la long la pa la de ki bu i contain possibility kemud kata ka de wrong hanre la ka certainty ka de ka ba bakla kemud la de ki pemi contain possibility kata ka de true ma kumang ni kyong all cycles are ring is a possibility la de pe ye ka certainty ngi remove ka possibility kyong kumno all cycle are rings la de pe cycle dan hang ni rings dan hang ni kamla banong all cycles are rings kemud baro kini ki cycle hang ni kinde ring kan long kum to jing sha tang bahang ni kalong kum na kalong kum ni ta ken ke ka ba phide ban kan mau la da ka certainty habadan ni contain possibility la ka certainty ka de wrong kamut ka possibility ka de right la da ka possibility la da ka certainty ka de right ka possibility ka de wrong umlele hang ni ka de tang go example ka bagin chim ngin le shu nang ni kini bun ki question ki ba don hang ni shibun ki question ki bangong pai ye phi ki don ni ado ar photli dangila le lodi ki di baro pin so tho ben ya ka concept jong kane ka syllogism kamon la da phile tho kinu ki exam ba pair competitive exam ba pair umdan bala man khang e phi habai de bat ka syllogism tangum tai publish bun ni skindu hakoi ka class